nasaw ban kentu ya kinong yalam raj kinong yalam snong kinong sensar raj ba sabha phi phim dei ki klen phim dei ki thlim ki jet snam jong ga jat tu habangai kendu ya ki paj ba no snong jong ki snong paper ibadon hang ni po ka rilum khasi jongi apo ka bri nyau trap ka jongi bata kumjuru habaya kendu ya kini kinong yalam lani kinong sensar snong hapo kari begajat ndu jongi ngiyo alteli ki comments lani ki recommendation kaba upat ba upan pau ya la jong ka jing snau ka jing kemen bat ki ai la jong jing yaro bat kini ki rang ba nong yalam nong sensar raj snong hima bat kum ta ter ki pen pau ya la jong ka jing snau diau bat ya ka jing snau du nong kaban nakaliang jong ki pat ba ngam tip na ka ikadaw ngakam yo ban ngam jeliu henry ngasu ngap tang ya ke ai ka baki pen snau bat ka ai ka baki pen snau ngakwa bat ban ya thu pat ba ani kum juru ka ai ka baki pen snau dan ni ka ai ka baki pen pau ini kinong yalam dan ni kinong sensar snong ngakwa ban ya thu pat ba ani po kalong ban nakaliang jong ki pat ba kinong snong ki ai ka jing yaro bat kita kemen hana ba ka jingle jong ka council kalong ka jing kerku bat ka jing yo nong na bata kirit kiria hidup kisuk bat kipat ba no sosnong habang akali ki balai mo pikiran kumta lani ka ai ka daw ka ba pi ai ka jing yaro ya ka council bang akali long ka council ka badai ha ka isi jong ka ni ka pamenta ne ka dai ha ka isi ki pamensua ki ya thu tik tik ya nga ki ong ba ka dai ha ka isi ka pamenta ngong na ka ai ka daw ba nakaliang jong pi ai ka jing yaro bat pikemen kum ne ki ong pet mensua ngi ki badai na po ki jaka ki ba ki snong ki badon ki raj snong ki raj hima ki jaka pat ba mensua ki jusam yang i da kapisa lan da katengkap lia leng ba ki rang ba snong leng ba ki nong yalam snong leng ba ka executive committee jong snong bat ngia yo mar katno lak ru long ki don la ka jong jing yo ka joki hakata kapor ngakali ki te pimut ban ongkum no pimut ban yaro ne pimut ban kentho ya kinong yalam snong lani kinong sensar snong yong ngim doni ai ban yaro lani ban kentho kinong sensar snong namar ba ngitip sai ba tu ka pisa ka ba ki ai hangi ru kinong snong kam dei ka pisa ka ba ki sei na pla la jong lani ka ba ki wat skim na snong leng ba ka snong rai ka dei ka pisa ka ba ililam ya ka raj hima ya ki raj snong sha ki company sha ki department sarkar bat hadin ba ki ladi ya kita gi jaka snong lani jaka raj ki sasam yang i pat ba no snong oi ka don ka jing yo nong ini tiong ka ipat ka jing mentoi ka ba menta pi ong ba kani ka isi mo ka ba menta pi ai ka jing yaro ya kani ka council ka ba menta ong kalong kum ni ba pias nadu ba tuklar kani ka isi ya kani ka jing ya di jaka jong ki snong ki raj kalong ka jing mentoi kani ka jongi namar ba ngiu i ya kata ka notification ki ong ka ba council kila ai ka jing mana ba ki snong ki raj haba ki di ya ki jaka raj dan ki jaka jong ki pat ba kamut ka public properties ya ban yo ru ya ka NOC lani kata ka jing menjur lani kata ka no objection certificate na ka council baga penlong ya kini kinong yalam snong kinong yalam right ba kini yo su bandi lani ban lilam kat bamon ya ki jaka right lani ki jaka snong tiong kum pat pi dang yo nong menta apa menta kini yo su bandi lani ban lilam jaka kum ta pim yo pisa su menta ban yo leng ba ka snong tiong hawat ni yo su ka pisa tang ba ka ka bangi yo mensua kalong double menta teh ong hakano kum hana mensua la kisam ya kawai ka tliu ying dan ni kawai ka long ying san lang na ka jing di jaka lan ni ka jing lilam ya jaka snong lan ni jaka right hana mensua san lak kisam kawai ka tunum ying lan ni kawai ka ying ka sem hana menta pat namar ba kim yo su ban di lan ni ban lilam jaka menta kila sam da ka lengkot kendau kila sam da ka lengkot kendau ka ba katkum ki ying ke katkum ki members jong ka ying don ki bayo arpo jar square feet don ki bayo 10,000 square feet don ki bayo khat san hajar don ki bayo kumta ka san hajar square feet bat anda bangi di no ya kini ki jaka namar bangi da don lupa ka jaka jong la jong menta ni di kini ki jaka basam lembah ka right dan lembah ka snong ni di kitu jaka ki poi penban da ki kulur ka ba mensuang yo sepolak lani sanlak na ka snong da sam kinong elam snong henry mentapat baki la sam da kendau la tangi kwa bandi tu jaka lani kwa ben pun songdor tu jaka hana ka poi da ki kulur bat don apdang jong ki ong ba
ngimtre bandi gitu jaka namar ba ni perkat nam ta kalawi ki kun kiti namar ba mentanginya dilut lasai pad lawan lut ki breu ki banabar ke bamut ki company lan ki department sarkar lasai tang jaka ya lenti lan tang jaka yu bejar lu kemudian su nam ta ki kun kiti jongi kata kiru yu ijingai ba kiru perkat kiran kupta tinggi sautu hang ni ba di pada nong sosinong ki yo nong leng ba kan ka jimpeni notification jong council au kita nang start kitip ya kata notification kitip ya kata order ke permit council hana ba jing yo nong kalong ka kraw nam ta jongi balik kalong kraw nomor manusia lada sam kinong elam sidong ki yo mar sanlak mar spolak mentapat bagi yo su bandi jaka da kinong elam sidong ada kinong elam rai ihapan sam da kalen kot kendau syaki pat ba nong sosinong te ndala sam da kalen kot kendau syaki pat ba nong sosinong di bakwa ban bu tu jaka yo ban bu perkat nam ta kalawi ki kun dikti ibak don kam pisa ilak bandi tamba kim yo su gen kata pisa ka sanlak lan spolak nomor ka jaka spo wajar arpo wajar square feet te la somdor ka dor ka bahe ila yo lagi sanpau untuk polak hang ta pi di pat ba kisai ke jing mucim perkat kidon ke jing sotu baleng ba kan ni kade ke jing yo nong ka bakraw nam ta jopi tendra ya pangai kendu pat saya kini kinong elam sinong lan kinong elam rai ki pen pau ba kan ke konsil ke menta te sutu kelang lut hana su penduk ikhtiar su penduk buar lut yang kinong elam rai kinong elam sinong wong hanur kem te mentah ba wan di jaka mo di jaka sinong jaka rai sek company sa sarkaru lado yo ke jing menjur na ke konsil dingi ma su te ban le kumta mentangi kuat ban lilam no ya kan jaka rai jaka sinong bangin yo sampisa yu pai ban sinong mo lan ban yo wan ra ka fon hapok sinong jaka bangin yo lilam bangin yo daki sepak krur naga sarkar la dina company mentangi hapan su samno daka jaka la daka lengkot kendau te ki pai ban sinong namar ba min yo su ban sam daka pisah te mentala dam yo su ban sam daka pisah te ni nong elam sinong te mi la keladuk no namar la duna ka fon sinong hidukot eksekutif jong di dorbar sinong kim yo su pisah pupuk ko mayo mensua tambah kata abi yong kata abi ba pias ni te ngi la duk kan kim kinong elam sinong ni tingi la duk ni hap kai krong no kan bom kita ki hidukot eksekutif sinong henry pat ba pat yo nong te pat ba pat bapli su ap na ying su yo jaka ni pen sistem mangi ban lik thau ban lik wo i jaka ki puta ban sam ki tinga ong ki ba te ba kom ta te pisu hapor pi thau jaka pi ai jaka ki kun hajar ro sinong te susim no ken tangkum ka bai mo na ya kan kata ka paisa na kata ka paisa ka bai la long no kum ka kam bam sap ndai susim no kum ka kata ka bai sinong dan ni bai thok bai tar tang ma pinya yo ken ka bai lik bai wan dan ni ka bai singi kum kita ki nong yalam lan ni ki kum kita ki khot eksekutif jong ka sinong ki ong kadai ken ni hable kum ta hi ni yo nong hi na ka taru tamba kam dai su ken kum bai yo pupuk mensua nama mensua ti ngi yo lilam kat bamon menta ti ngi yo su ki ong ki to nai perkat tan ya kata ka jing yo mo at least la yo ki kun ki hajar jong ka sinong ki dei bersau komen at least ki ya ki ulang namar piru kum nong yalam sinong kum nong yalam rai piri dei kun hajar jong kata ka rai jong kata ka sinong te kum bai yo maki piru piyo lang pim dei ki try jong kata ka jaka ndai pi dei tang ki nong yalam ni ki nong khmi ki nong pe ti kemen sa hun sa ya ka ei ka ba mo pi la yo te kum kita ki ei ki ba ngi ya kendu bat ngi siam ha ki ngi ke jing ya per mo ka opinions na kaliang jong pat ba idon da ka wei ka kum perkat isngau ba jadi ke jing yo nong henry ha ki nong yalam bat ki nong sosial pat jong kini ki rat isnong ki hima isngau ba ke jing le don bor ya ka hok ka jong ki te bisari pat ba namar ba pat ba u kam start bat u pat ba u kam yu ijngai tenteng wat kita ki nong yalam lan ki nong sosial te ngangat ba ka opinion sa pat ba kalong ka ba syai ka ni por ka ba nakalian jong ki nong pet ki nong snap lu ngatrai piyo ya ka jingmut ba ka jing kerku lan ka jing tim lang ba ka ni ka notification jong ka council haba upat ba upen pau kum tu bat ki nong yalam ki pen pau kum tu te sakaway sya bangan penkut kalong ba ngiyu iru ka way ka notification na ka council bala penmi ba ki nong yalam sinong ki nong yalam right ki nong sensar sinong ki nong sensar right ki mla su ban sim percentage haba ka don ka jing ya thok ya tar ka jing ya di ya thiet ya ki jaka simet jong ki briu ki ba hap ko ka jing pet jing khmi lan ka jurisdiction put usam sensar sinong jong ki ta ki nong yalam lan ki nong sensar sinong namar ka don ka way ka kes ka ba ngada tip syai ba ka way ka long ying ka di ka jaka ka ying ka bakot da ki cruise ar lai cruise but kinong yalam sinong lan ki nong sensar sinong haba ya tho ya tar ya kata ka jing ya di ya thiet kisim da ka percentage ba ka kisim da ka percentage kinong yalam sinong ba kinong sensar sinong na kata ka ying dari jaka ka bakidi kiyo komba ar pusan lak tenta
mundur bi arbu sanlat ka kadai ka jaka ka jonga example kan mo ngam don jaka kadai ka jaka jonga ngadi syaki wei perlok arkurur dan arkurur siteng kini kinong alam sinong kiong ngi pentok mangi kini jaka ban saki la ban pensisa ba pila di hakini ki han over no ya kini ying kasem ka jong pi ba pi exchange lang ba kapisa bat namar bagi long kinong saki bat ilong kinong pentok pentar ya kini pihak ai ngi percentage bat ka percentage ka ba nakata ka arkurur san pulak jin arpu sanlak mudur kom kita te asyo bangan put kalong ba naso ben kentu ya kinong yalam raj kinong yalam sinong kinong sensar raj ba sobha phi phim dei ki thlen kim dei ki thlim ki jet snam jong ga jat phi dei kinong yada phi dei kinong muna na benta gari be ga jat khnang makan long ga jing kerku bat ga jing mentoi yau kun hajar upat ba na sosno namar ba lada kemengaong arklur san pulak arpu sanlak la ai ai sepi kam dei kapisa ka amaun ka berit kadai ka bahe bat kadai jing dunong ka bakrau na benta kini kitrai ki badino na male se ka jing di jongki ya kata ka jakal ni ka ying don hi ki kam ki balong emergency lani ki kam ki bamlak ker henry don weiru lani ka weiru ka briu ka kwa ban didu di dam ya ka ying lani ki jakap puda perkat haswa pengin rai lani pengin le ki ai namar ba kami jing ya tengku ka ba lengba ka jing lalot lengba ka jing lebit jong kini kinong yalam kinong sensar sinong kawan ra tentang ya ka jing telot bor no haki dorbar sinong kawan ra kata ka jing telot bor no haki tribal administration ki jongi tribal institution ki jongi namar ka tribal institution ki sotu nadu ki dorbar sinong dorbar rai wat dorbar pur bat tum ta ter te kita ide jing kentu bat jing pensngau ka ban kaliang jonga kwa ban ai la di ban pasat ka po te syaman penkut sa sisin na trai pi ya kenmau ka ai ka ba na kaliang jongi pat ba ki yo nong ki ai ki jing yaro bat ki kemen bat ka ai ka ba kinong yalam kinong sensar raj sinong kima ki penpau ki jing du nong bat ki jing benyau habi dei bat kini ki order pada kaliang jong songsil kelak pas ha kini ki por ki balak dak ku blai sibul